Ïa ba ïa pha ïa ka nongrim u briew shimet. Ïa pha ïa ki long pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingeh shiliang, pyrshah ïa ka jingeh bor. Bad kata ka jia bha ha ka jylla ki. Ki jia sdang ki bor ki kata. Ïa ka thep kam thep jam. Te phi ong i leit ha kano kano ka bynta, lada ym don ban thoh ïa ka heh ka han ha kine ki sngi, u paidbah u ong ïa u jingïarap u don ïa ki. Balei ka leit ïa ki? Balei ka don ki jingïoh, jingïoh, jingïoh shnong shnong? Lada phi leit sha office, ruh hap don ba pyngrem lypa, hap don ba ithuh ïa ka heh ka han. Balei ka don ki? Ngi kwah ba kane ka dei keiñ. Hei namar kata ngi buh ïa ka nongrim jong ka shiksha ka khar kaba kut. Ban ym ailad ïa ki kam bamsap, ki kam dai pisa, ban pynkaroi ha kane ka jylla ngi. Katba ïa kata ki briew ki leit ïa kata ka bai sha, ka bai sha, ka bai burom. Kaei ka bai sha, ka bai burom, haba ki don kam ha ki office treikam ka sorkar, kaei ka bai, ki leit ïa kata ka bai sha, ka bai burom. Kaei ka bai bamsap. Kam dei kaei kaba ka sorkar ka dei ban shah. Lada ka Voice of the People Party ka synshar, kan pynduh ïa kine ki kam bamsap, ki kam, ki bai sha, ki bai burom, ki bai sha. Wat ki jaka, la ïathuh ïa nga ba ka don kawei ka jaka kaba ka jing, kata ka bai sha kaba la buh ka la buh. Ki paidbah ba phi ki mah ki jingeh, ki dukh jingeh. Hei namar kata ka daw ngi kwah ban ong ba ka bang ka jingeh kumno ban ïakhun ka thma pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka jinglehbeiñ, pyrshah ïa ka jingeh shiliang. Bad kawei pat ka nongrim kaba ngi ki seng ïa ka party ban pynskhem ïa ka jinglongtrai ka jingïaleh ka khyndew ka shyiap. Ngi ong ïa kane ka khyndew ka jong ngi. Hynrei ngim lah ban trei ïa ka aiñ kaba ha ngi. Ka don ka jingkhang kongding, ka don ka jingkhang ti nongdong, ka don ka jingkhang ti motion, ka shyiap ti maw bad kumta ter. Ka don ruh ka jingkhang ban leh sika, ngim lah shuh ban leh sika ha ka jingkhang ti nongdong. Ha ki por mynshuwa ngi la leh ïa ka sika. Lyngba ka sorkar India ka treikam. Lyngba ka Wildlife Protection Act, lyngba ka Forest Conservation Act, lyngba ki aiñ ba bun ka sorkar India la khang ïa ki ba bun ki kam ki trei. Hynrei ha Nagaland bad ha Mizoram, la ïada ïa u Naga, la ïada ïa u Mizo, da ki aiñ, na ki aiñ jong ka sorkar India. Kaba mut ba ki aiñ jong ka sorkar India kim lah ban treikam ha Nagaland, namar la ïada ïa ki da kawei pat ka kyndon aiñ kaba la tip kum ka Article 371A. Ki aiñ jong ka sorkar India kim lah ban treikam ha Mizoram, la ïada ïa ki Mizo da kata ka kyndon aiñ ka Article 371G. Kane ka Article 371G kaba ngi ruh ngi dawa ka kren shai ba ki aiñ jong ka sorkar India kim lah ban treikam ha Nagaland lane Mizoram, lane ïoh ngi hangne ka long hangne ïa kane ka rukom pynïaid ka jong ngi ïa ki para sah. Malam ïa ka dorbar shnong, ïa ka bishar, ka seng, ka khlad tynrai ka tymmu Khasi. Lane ngi don ka rukom bishar tynrai ka jong ngi, kata ka leh kumno ïa la khang ïa kata. Namar ka bishar tynrai ka jong Khasi ka kham bha, lane ka rukom bishar jong ka sorkar India. Lane ki ïing kashari kiba ka sorkar India ka buh. Namar ka rukom bishar ka jong ngi ka khot arliang mangla, ban wad ïa ka daw, ban wad ïa ka tynrai. Lada nga ka shong kum u nongbishar. Ha kane ka shnong, lada nongbishar. Lada ki wan ki nongshong shnong ban ujor, nga la tip ïa ki. Lada nga tip ïa ki, nga wad kaei ka daw, balei ki ïa ka jam ki. Kaei ka daw ka poi ki ka jam. Lada ki ong em namar ba kumta. Ïa ka dei ïa hima. Ba U Blei u kyrkhu ïa ki lyngkha ki sai jong ki nongshong shnong. Ba U Blei u kyrkhu ïa ki ktien ki kam jong ki. Ba kin im ba hok ba hai, ba kan bit kan biang ka kren ka jong ki. Ba u Kpa un bit bad kumta ter ter. Ki dawa ïa ka bor ka jong U Blei. Kim shane ala ka jong U Jisu. Kim shane ala ka jong U Jisu. Kaba pynïaid ïa ka jaitbynriew, ka long ka jaitbynriew kaba wan ïa U Blei. Ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Namar kata kum kata ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngi da thrang shisha, kata kum kita ki samla ha ka juk kaba mynta. Ban thaw thymmai ba ngi kwah ba ngi ki nongïing nongsem ki long ba khlaiñ. Haba ka don ka jingsngewthuh jong ka kren, u kpa ki khun, ka kmie ki khun, bad ki khun. Haba u kpa u don ka jingïeit, ka kmie ka don ka jingsngewthuh jong u kpa, ki saiñ ïa ka nongïing kaba ki tnat. Kata ka dei ka politics kaba ngi kwah. Kata ka dei ka bor synshar kaba ngi kwah ban wanrah, kaba tei pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te namar kata ka politics ka jong ngi kam dei kata ka politics ba ngi ong ki briew, oh, kaba jakhlia, kaba jaboh. Oh, ki ngeit ïa u Bah Ardent ban pynkhuid ïa ka politics. Lei lah shano ban pynkhuid ïa ka politics. Ha ka politics te u ksuid u angel ki ïalang ki ong. Hynrei u Khasi jong ngi ka thymmei kam long kumta. Wat ha ka dorbar haba ki shong, ki ong kane ka dorbar lei. Haba shong ha ka dorbar kim ju shah ban kren phylla. Kim ju shah ban kren ïa ka ktien kaba ym don jingmut. Lada don mano hapoh ka dorbar, ha ki por hangne kiba kren ïa ka ktien kaba ym don jingmut, ki ong phah noh ïa kato ka ktien shabar. Pret noh ïa kato ka ktien shabar. Namar kane ka dorbar lei. Ka dorbar kaba shongkhiah. Kata ka dei ka synshar ka khadar ka jong u Khasi ha ki por mynshuwa. Haba ong Khasi ka mut u Pynriang, u Pnar, u Bhoi, u War, u Baram, u Lyngngam, ngi dei kawei ka jait. Kane ka ktien kaba nga kren kam dei ka ktien ka jong u Pynriang ba kam long ïa phi ba phin kren. Ka dei ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew. Kaba ki Pnar ki dei ban nang, ki War ki dei ban nang, ki Bhoi ki dei ban nang, ki Baram ki dei ban nang, ki u Khynrem ki dei ban nang, baroh ki dei ban nang ïa kane ka ktien. Khnang ba ngin ïakynduh ba ngi kum shipa, ngin ïakren ïa kane ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew, ïa sngewthuh. Hynrei lada ngim don ïa kane ka ktien, ïa ka jia. Lada phi ki Pnar phi kynduh ïa ki War, phi kren da ka Pnar, u War u sngewthuh kren da ka War, ïa ka sngewthuh. Phi ki Pnar, phi kynduh ïa ki Baram, phi kren da ka Pnar, Baram kren da ka Baram, ïa sngewthuh sngewthuh. Hynrei mynta lada phi ki Pnar, phi kynduh ïa ki Baram, phi kren da ka ktien pdeng, ïa sngewthuh, ïa treikam, ïa sngewthuh, ïa sngewthuh. Namar kane ka ktien ka dei kaba ngi la pdiang nalor ka ktien shnong, ka ktien thaiñ kaba ngi la. Ka ktien Pnar ka dei ka ktien jong ka dong ka thaiñ. Ka ktien Bhoi ka dei ka ktien jong ka dong ka thaiñ. Ka ktien War ka dei ka ktien jong ka dong ka thaiñ. Wat tang para War ka dei kawei na kawei. Te namar kata ngin ym leh sting ïa kane ka ktien. Ngi dei ban hikai, ngi dei ban nang, ngi dei ban pynlong, khnang ba ngin kynduh. Hapdeng kine ki shipara ïa nong, u Khynrem, u Pnar, u Bhoi, u War, u Baram, u Lyngngam, ngi shong ïa kren da kane ka ktien. Bad ngi sngew juh, ngi sngew jan, bad ngi sngew ba haba ngi kren ngi long mynsiem ba ngi tip ba ngi sngewthuh. Lada nga mynta nga kren, bad lada nga, lada phi ngi sngewthuh, ngam ïoh mynsiem ban kren. Ngan kren tang shipang ngam shu, nga la thait na nga peit phi sngewthuh. Ngan kren ïa ngan kren bun ktien. Hynrei ba ngi ïoh ba phi sngewthuh, ai bor ïa ngi kren. Ka pynïasoh ïa ka jingïadei ka jong ngi bad phi. Namar kata ka daw ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh kum ka jaitbynriew. Ngi donkam namar kata ka daw ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ban sngewthuh ïa kata ka jinglong ka jaitbynriew Khasi. Kumno haba ki ngeit ïa kata ka jinglong ka jong ki, lada ba ki shaniah ha U Blei ha kiei kiei baroh. Ba la long ba ka jaitbynriew ka tynrai jong ka jaitbynriew ka dei kaba ngeit ïa kata ka hok, ka hok ka jingkyntien. Kiba kham bad ïa ka hok, nga ju shem ka jingïoh. Dei kito kiba don ha ka niam tynrai. Ki dang kham burom ïa ka hok. Haba ka hok ba ki ka mut ka hok ïa ka shi kyntien. Namar ka dang don ka jingïeit ka niam tynrai, namar ïeit ka niam sha ka pyrthei ba ka kamai ka hok, ba tang ïa ka hok. Ka long ïa ki kiba sngewtynnat. Hynrei ngi ïaid ïa ki sngi ki mynta. Ngi ka thok ka shipor ka jingïeit. Bad ngi ba ka long shuh kaba beit kaba lynti. Dei namar kata ka daw ngi la rai ba ngin pynmih ïa kane ka party bad seng ïa kane ka party. Ba ngi rai ïa ka jingkylla. Namar lyngba ka synshar ka khadar ngi lah ban pynbeit ïa kiei kiei baroh. Namar ban pynkhan ïa ka ri ka jong ngi, ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ka dei lyngba ki aiñ bad ki policy. Ki aiñ bad ki policy, ngi donkam ïa ki aiñ kiba khlaiñ. Wei ba ïa ka aiñ u briew, u briew u ïapher na u mrad. Lada ym don ka aiñ shnong, lada ym don ka aiñ ha kane ka jylla jong ngi, u briew u long u briew u ïapher na u mrad. Hynrei haba ka don ka aiñ, ngi tip ba ngi burom markylliang. Haba ka don ka aiñ, ngi bun tip ïa kiei kiei baroh. Hynrei haba ka jingpyntreikam ïa ka aiñ ka long kaba synshar. Bad ngim don ki aiñ kiba biang. Ka don ka kynrum ka kynram. Ka don ka jingkham ïaid beit ïaid lynti ha kane ka jylla jong ngi. Ngi donkam ïa ki policy kiba biang. Ngi donkam ïa ki program kiba biang ban kyntiew ïa kane ka jylla jong ngi.